Parlok nong ri Bhoi Pithaj ban le Shillong ba pisngo jangai bat thaj ka dheng kali bat sngolud phut ka le Shillong tang na ka banta ban shana mobile One Haya Service Center han Nongpoh Town Shopping Complex ha ka kamera ka ba ars pa san pe khundai ka Service Center ka ba phila ban ai jingshania ka jingshakri ka ba pura na ka Xiaomi Realme Poco OnePlus Nothing Lava bat QA